Tongi ai mo yo blay don bat ngi hakan ni kasni barok sisni tenga kasni doi teman besan saya senran bat ngi bat ya pi problem cek di bala man ya poi hakan ni kamit bangin meni yo blay pulih lang ya tin ke jombu ti tenga dia mesti paham mana ai blay dia ki Prabangai ki perlok ki bapai lembah penega good news TV tiu bleu kulang yani bengi ye pulih lang ye ketin ke jombu tongin tuai ko pa jong yang bah beneng ni dan khmat jome ban mani yeme ban pulih lang ye ketin ke jome dan ban ni akan kapor ye rap ini aka jing ye pulih lang ye ketin ke jome bangila ban snyau thu ye ka Turai kerku yang ni kerku lang barok akan dikapor akan kerten ke jong Yesus ni tuai amen tongin poi saka wei pat ka parsi ngila jandep kini ki parsi sangat to kan liteli but nyepe minta ka mit ya kene ka parsi unom samaria baba te phila ban sem ye kane the gospel locus chipel lenong record ba ar peu san hadu ke balai peu nyo locus chipel ar peu san hadu ke balai peu nyo tong puli gani ka record ke ba ar peu san Hakmiru wei uriu sai ulai yen bat ula tenju yu da om ko nong hikai ngan le ayu bangan yo ka jingim bom jukut dak jingkeli to uni uriu wei uriu sai udeiru unong tho bangilap barbor kisau gospel but uni uriu sai ulong ubriu batip bah ya ki ai nangta ya ki hukum Moses bad udeiru unong batai ya ki hukum Moses bad ya ki rukom hier paten mah bad hanne ka Bible Jesu ong uyen bad u tenju yau Jesu kene ka tin tenju yau Jesu uong yau Jesu unle kumno ba un yo ka jingim bom jukun Piha batenju yano katheu barbor ya ka jingmut ka basniu ban penja buram namar lada mla ban jubab ya ka jingkeli ka bemut la ja buram khmat kiwai ta ka de ka poi ten rei hang ni pat uniu no hikai le se udon da ka wei pat ka jingmut le se ukwa sisa ban tip hato Jesu la ne ban jubab kumnun yo ka jingim bom jukut wa ban tip ti uperkhat bau Jesu unra ban jebab ni kene kecing keli to niu rusai sautna niu rusai kwa ban yo ya ka jing im bom jukut bad uperkhat ban yo ya ka jing im bom jukut da ka jing le namar wongan le ayu pi kene ketin le wongan le ayu to baro nangi ni kwa ban yo ya ka jing im bom jukut la deng ong rakti ki bom kwa ban yo ka jing im bom jukut manom ban rakti mdan ni wei ru bom kwa ban yo ya ka jing im bom jukut baro ni ang not ya ka tai ka jing im ndang la le na ka ni ka pertai ban yo ya ka ta ka jing im ka ban ya song lang ba du play junom habne but let's say don na pedeng jongiru ki bom snyau thu kumuniu rusai kumnong nyo i ka jing im bom jukut kumnong an le bangan yo i ka jing im bom jukut don na pedeng jongi le se ki perkhat yo ngan yo jing im bom jukut da ka jing le ki kam babha da ka jing im babha kumba snyau thu no breu rusai rei en kumbang ya i thu pi kran barbor ka jing im bom jukut Kibriu kinyo datang haba kila kela kabemut na kipo bat pediang yau Jesu haka dono
Namar lokas khat lai bat san u Jisu ong lemda pikela ka bamut pi baro pin jot no nangta nangkong yunisan khadar tin ublai ko ong ubadon kon udon kejingim ubom don kon don kejingim te kejing kela bamut bat kejing don Jesus Christ utrai nong penim semet kata kadai kaban ai ni kejing penim mah to nangta ni pe kini ka khot ar kun riu utiu la ong ha u la tho ayu ha ka hukum kumno me puli ukli yo Jisu ong kumno ngan yo ka jingim bom jukut nang tau Jisu ru ujubab yu ha ka dur jong jing kli artli ni jing kli ki bau Jisu ujubab yu kawai kalong ukli yu wong la tho ayu ha ka hukum namar de uriu sai tiu de uriu sa tiu perkhat utip kai te kali ko hukum ka bau Jisu rifa ne ka theo ya ka hukum ka jong Moses ka bagi ju baro kim bit ban pen khen ki bat perking ba katam kinong yalam niam jong ki ju but ka wai padu kali yo Jisu ong kumno me pule ya kane ka hukum namar ba ki ju ya ko hukum khamtam ki siphe hukum ka bamut ka hukum ka ba pulihan ni ka de ka ba la tho hakane kitab Deuteronomy ndreu nong sao bat san tos nyawa Israel utrai ubo blei jongi ulong way utrai temen I yo utrai ubo blei jome dala ka do non baro badala ka mensim baro badala ka bor baro pikini ki ju yagani kidei ban pla ka jing pla jinge jongki arsin jismi man kasni arsin jismi bad yagani kidei ban hikai haki khon ki kiti kidei ban speldet yagani ko hukum kene kidei ka jing pla jinge jongki ju te nama ka ta daw u Jisu kli u yagatu ka jing kli u ong yu u kumno me puli yagatu ya ka hukum bad yagitu ki wede ki shika hukum to nanta kumno juba bune urusai hakane ka khot ka ba ar pheu nyo uom utiu le yathu baru la om men I yo tra bo ble jome da ka donut baro bad da ka mensin jome baro bad da ka bor jome baro bad da ka jingmut jome baro bad yala upara marjan mudban I ya upara marjan to une urusai u yubab yo Jisu wong badai ban I yo blai pai bang ni da ka donut baro da ka mensim baro da ka bor baro da ka jingmut baro bad ban I yo pramarjan kum bayaledi ya kanela usim na ka to kitab Deuteronomy ngala peni pimentan ndriu lenong de khat sawa basan kani ban I yo pramarjan pat usim na gane ke gas ke kitab Leviticus kalau nong ke bakhat handai ke khat ke pra khat prabi nremen I yelo pramarjan kumba yaledi ngalong utrai ke ong blai tikini artili long ukut na kini usim na kini ki artili ki bentan na ka New na ka Old Testament ma to ti pi baro kito kisip hukum kibadon hakane ka ktien ka jomblai la kan thubrlut hakine ki ar ki hukum I yo blai nan kom I yo pramarjan baro kito kisip hukum ki kan thublut tang kini ki arteli santeli na ki kren ki kren mo santeli na ki long ki kren ki tho kumno ban I yo blai santeli na ki pat ki tho kumno ban I yo pramarjan nagata ka daw mo kini kisho kun kisdien tang kini ki arteli ki hukum kini ki dei ki ba komsan ki ba don kambha ki ba ki brio ki dei ban bat ye kini kumba ki ju ki dei ban bat ye kini ha ka to ko por jongki to ha ka de khot ka ba ar ko prapa ulo ong te ho mele ya tho ya ka badai to le ya ka ne te men yo im
tiu Jisu hang neu ya kubur ya manjur baru neu rusai ke ke bau juba ban I yo blei nang kong I para breu Jisu ong me ya thu ya ke badai ke kumba melak pulih ke hukum mo to nang tapan ketaban I yo blei ban I yo pramarjan nang bo un yo im pihang ni mdei ke hukum bapenim kan mau bahai kata mdei ke hukum bapenim ndeu nong penim ndeu Jesus Christ tang ba ke hukum pa ke pen I yang ni ki beri hukum no ban yo jing penim ikip na kan nem ke Bible hukum no yo jing penim mdei ke hukum bapenim ndeu Christ ndeu ke pen I yang beri hukum no ban yo jing penim ke wei ngalong I mene long beri haban kelak ke pun pediang Jisu ke donun bat ke jing penim ke dei ke jingai da ke jingai mdei ke jing le ong Paul yo beri ke pis nyau soro kata ke dei ke ai ke ba ni dei ban snyo thu to bo un yo im pi hang ni ngiyo I ya ke ni ke benta ke ba don kam namar ba lada kibriu namar ba lada u I shisha ya ublei da ke do not baro da ke mensim da ke bor da ke jingmut baro ka bemut un om le pop ke nyu blei balada u I shisha ya pramarjan un om le pop ya pramarjan trai pi manjur kata pila da kibriu baro ki bangai ki I shisha ya ublei ke kin om le pop ya ublei balada ki I pramarjan kin om ya pensio si pramarjan kin om le pop pramarjan kandan be ke jingi I ke jingi dei prabriu pramarjan kamdan ke no ke jingi shul ya sniu ti kani ke dei ke wei ke badon kam mo ti nama kata ke daun ublei ukwa ke jingi dei nang kong batu nang ta ke baar batu pramarjan uno pramarjan ubangi dei kam bangi kendu mri tangu pramarjan besong marjan ye leni upara priu jongi kata ke dei ke bau Jisu om hang ni to nang dapat hagane ke khot ke baar ke pendai ong kumnum uti bau wa ban penksan yeledi ula ong hau Jisu uno te ubalong upramarjan jongat pi uneu briu urusaj udei ban ong kumne yo Jisu udei ban ong yo Jisu ngala ban le yakani kumno ngala ban le yakani le se de kabor briu umla ula ban ong le se ong ngadon kam ya ka jingrap jong ublei rehan ni penban upen kesan yeledi na ka jing ong Jisu bau de ban I yo ublei nangkong bat I ya u pramarjan jong u bat hangning yo I habau Jisu ukeli u hatu kumno upuli ya gitu ki hukum kiba kiju ki de ban puli man kesni asin hakasisni to nang ta kan ka khot ka balai pheu ong kumno u Jisu la yathu badula ong ha u don we breu balai hier na Jerusalem sha Jericho badula ha hapden ki nong tu ki bahaba kila penlang kho yu bad haba kila sho yu kila lei no bad kida I no yu kum u bayam tinamar bo keliu pramarjan Jisu ya thu de ni ke jing thu khana yu khnang bo un shai kadai ke jing mo jing perkhat ke jongu bad han ni u Jisu ong don we breu u balai hier na Jerusalem sha Jericho ke jengai kumba khat ar khat lai don di bong khat san kilometer ai ke jengai jong kani ke jaka na Jerusalem sepo Jericho bat kali kalenti na Jerusalem sa Jericho kadai kalenti ke bariat ke badon ki krem bat ki mau ke bakhoru khoram bat kadai kalenti ke bama ban yai lenti namar kidon kinong tu bat kirius niu ki ba thap ya ki briu ki bayai lenti ha kani kalenti nama kata kadau ya kani kalenti la jong kalenti jong kasna namar la bon mut ki basha pen mensau syak pen mi snam bat ki basha penyam
hakan ni lenti na kinong tu leni kirus new ki ba thap ye kinong le jing le te Ibreo ki ba le na Jerusalem sa Jericho na Jericho sa Jerusalem kim slan ban yai marwai berbor ki yai de kenhun nama kidon kini kirus new ki ba thap ye ki pin te new Ibreo ulai marwai uhir marwai na Jerusalem sepo Jericho te ke ba dia hakat ba dang yai lenti ong Jisu uhap no paden kinong tu kita kinong tu ki bala thap yenur yenu kat baki yok kabun na kabantaban luti bantu ya ka jingdon jing em jongki kabut ban kilayo kem yo bakai ka bakile ipen kila peleng khoi kilaw ye ki jan kinep ki jong liu briu nang taru ki sho yo kila sho yo hadin kila leino bat kida ino yo kumu bayam kabumut hadin bakila sho yo la man saujo ki perkat trau la yap te ki ino yo kum ta ke pi gidon gini ki rusniu ki ba luti ino ino sa yu i kot kubor sa yo snyong anda ki la sho i gitu ki breu ki baki luti leni la mande ke kali ke baki rabor ki wai ke wai ke kali leni kino kino ki baki tmu ban luti anda ki la sho la bom te ki mut thrai ki la yam bat ki phet no te ki don ki banang ban ak kum ki bayap ki klem ring man siem sipor bakin eno ki tu sniu yaki tiu neru la long kumu bayap mut la man sauju te perkhat ma piu neu breu udon marwai haka jing man sau haka jing sitom bat marwai haka jaka ka bakenjak kumno snyong mo te kawai ni de ban kan mau ki prabangai ki perlok ka jing ya lenti jonga jongpi haka ne ka perthai ka long ka bamma lah ka met lah ka mansim ka jongi namar kidon kinong shun jongi ki ba thap yang iman ka po ki ai kinong shun soitan bat kini ki betrei lang bat u ki mansim bamman lene ki priu ki ba pendon kap ban pen mensau ya ka met ban pen mensau ya ka mansim ka jongi ban pen jot ya ka jingim jongi kum tangi de ban sumar bah ka jingya lenti man kasni lepi om ban yai de ka kejan yai de kali yai de aeroplane yai de jahat yai de rel tiaban sumar bah kidon be kiru sniu kibab thap ban pen sniu pen jot ban luti yepi ban man kasni kum bangsa ingkai ni de ban ong tap yang ngaji su de kasnam jome hakani kasni ngan yai lenti bat kasnam jisu ba tap yepi pilai na kino ki jingma ki jisu soitan tin tang kasnam jisu ya ka bible bat ya ka kertem jisu nda tap ya pi ka kasnam jisu pidon hangno pi ne chino ka bemut ka jingim jong pi ka sngai bat yai rengkat baru jisu na kata daw berbor ngasha ingkai sedang ya kasni badu blai buah ka jing duai leda marwai pidang marwai le pila don khon dong ti dam ha ka jing duai bat ki khon ti pule bible duai swapan sedang ya kasni kawai ka poin ka long pin yo ka jing da ka jong blai yai rengkat baru jisu nadu basdang kasni hadu bandesa leda piyai rengkat baru jisu balatap ya pi de kasnam kinong shon kimnot ban katak ti pi ya ki khon ki ti ki jong pi kani ka long ka badon kam ma to nang ta pat ha ka de khot lai thu wei yo i ti wei ulung do da ka bajiar khat ulawan hiar na kata kalenti bat habau la yo i yo ula yai tierno sharut lenti wei ulung do pihang ne ulung do ka pa ujisu ong ulawan hiar syakata kalenti ka bau ne u briu sha luti sha tu da ka bajiar khat ka pemut mde bawan khnang na kata kalenti ndai kumno kumyai na kata kalenti klempoi perkhan kata kamut mde bo yai khnang ndai kumyai ha kata kalenti to leng do hanni pila ban siong thu ulang do ude usyakri ublai uba pendep ya ka kenya ka kriam ha ka temple ban penyesuk ya ki kon Israel sa ublai ha baki lepop bat deune uba pendep ya barok kinyam kirukom kibadai ban le ha ka temple te pila ban siong thu ba ulang do usyakri ublai temur ude ubri uba bahan baru ublai temur uni ulang do
là đây bà là kmi lần tí bầu đây bàn yarap yo tu beriu pemen sao đây năm đây mau beriu trong play beriu babahan beriu play là kmi lần tí ba uday ban yarap ya uni beriu ubaham hakati jom kini kinong tu to ke Bible ke orang hani une ulang do andau la ya nak lenti upoi ha ke caka ke bau new beriu ula tiak mensau ke bajau yo iu habau yo i hatu kloi hatu marek wut ban yarap yo new beriu kloi ban yarap ule kumno ya kia pet penban kiar pet penban nau new beriu haga jaka ude banyiram baru new lengdo tip bahaba ke hukum Moses ke hukum ke ong badai banyiram yakum gini kibreu ki basem shitom ki basem jenjan rei u kiar penban na uneu breu walau tip ba ke hukum ke ong badai banyiram bat ude banyiram kat baulang ke ula banyiram yo new breu kat kum ke bor ke jingla ke jong mong teu kiar penban kay kapani hangne habau neu lengdo kiar kapani bau neu lengdo selia pi selia yau neu breu bada kawai patru ngiyo i ba uneu lengdo nyau kia don ke jingi isneyu kamen simple kam don hom neu lengdo namaru blay deu blay jong ke jing sneu snei betul la da kloi ban yarap nu breu don ke men simple kata ki e ke yo te kawai ka daw le si ngasu perkhat katam dai ke Bible bale yarap nu leng do yu le si perkhat ba le si ya be i kam ki jongu ki bo ude ban pendap ha ke jing ya dei ba ka temple kata kawai le si kawai ru nu leng do tre ban yarap yu nu ba men sao na kat kum ko hukum Moses haba kibriu kita ya ki bamensau ki bayap kin sa ki bam khoi kum ba nyos ni temud uladat ban pendap ki niam ki rukom kum ba nyos ni kita gadi ke hukum ke jong Moses badle si hang ni le ka dei kum ta u kham jit ya ki niam ki rukom ba udai ban pendap ban ya ka men sim briu ban penim how Jesus pipai ha ki sau gospel la dei ke sebeton la do breu la dei ban yap no bapang lo balapang la jam dekut mesin uji su pen kian rei ka an ki ju ko ong dei ban le u ba shong su ji su be maru kham nyu ko ri ka mesin ban ye kini ki an ki kanun ka mesin breu ke dei ban long halo pi ka ta dei ka mesin ble reu new breu kian mong to ha ka ni ka khot ka balai ku arpa kum ju ru de u wen jai lebi habau la poi si kata ke jaka ban habau la yo iu la ya kian no serut lenti telawan sawe breu na ka ju ke lenti bat utau breu udei ulebi uneu lebi ki dei ki bayarap ya ki lendo ha ka temple ha ka jing pendam ya ki niam ki rukom ha ka temple ma bat uru poi ha kata ke jaka ke bajia uneu lebiru yo iu baula thia anta klem ti briu bala misna mu bala mensa ban rei hatu neu briu yarap yu uya kiar penban na neu briu bemensa ong Jesus uniru tip ha ya ke hukum badai ban yarap ya ki briu ki besem stom sem jincar kum ki hukum ni tiu neu lebi kloi ban yarap yo neu briu bemensa lesi uperkhat lada kibriu kilam yu kat bau dang yarap yo ki subas niu ban yu pedi mu bo pen mensau kataru kelaban long bat kaweru lesi yo uperkhat kat bau dang yarap yo ki wan kita ki nong tu yo ki trai sayu pat ki bon ki eki ta kadau kibriu lagi ong ban yarap yeno kham tam ki jaka bekenja ki haban perkhat ki perkhat bon jai ten rei la de yarap te long bleu don lang bleu sumar bleu nong suma bleu nong yada ten rei kini ker kom perkhat kila ban long ta ker kom te ki don ki bangen hadu mentaru ki balong kum kini ki armut kum long do ban lebi
Let's say ki yo iya ki brio ki ba mensau ki ba pang ki ba stom ki ba janjar ki ba tngan ki bom don jan ban pong bat ki bom don ke jing ke ki ba don kam ha ka jing im jong ki hanrei kim kloi ban yarap ki kier pen ban kamut ki brio ki bala ban yarap ya kanu kanu ke kes ki bala ban yarap ki don ki brio ki balong kumni ka ba kani ka pani ya ka jing bom don ka jing isnai ya kita kiba mensau dan ni kiba shem stom kiba shem jinja mo to ha ka khot balai theo lai lai theo sao hanrai weu kanja samaria ka bau dang lai jing lai ula poi hadu te bau la yo iu la snyo snei badu la wan hu badu la spine ki jing jingam snam jongu uda the ki kompnyang bat kawai te ula bu yu halor umrat jongu hi bad ula walam yu sekaying basa bad ula sumar ya u to kani kalong ke te lawan ya lenti sau neu beriupat utau deu kenja samaria ni unom samaria na kata dau kani ka parsi ka ong unom samaria babah mom to une ha bau poi ha ka jaga ka bau don uneu beriu bathia mensau bam tip beriu su ke ka bajia uyoi uniru uyoi kum itu ki jong lendo ki jong lebi uyoi u bat ke ka bajia usnyo snei pisnyo tenat ya kene kemen sim ni upru usnyo snei kene kemen sim snei berbor kene kemen sim play ndu old testament bat ha kisau gospel berbor jisu ho pai pai ba usnyo snei angka bible tin paren compassion ya ki bapang ki beriu ki basakma ki batngan usnyo snei tiu neu beriu yo ik men sim blai om dei kum ki to anwor ki bamdan ke men sim snyo snei tot ka men sim snyo snei ka penlong yo neu beriu ba un le ei yo neu bo men sang ka penlong bo un yarap yo bat ke ka bo le ka long une bo men sao ude uju ki ong kat kum ke jing patai ke ustad de uju mo mdeu wei pat u briu ndreu deu ju temot ki ju bat ki ne ki samaria ki yashon ki yasneu ki ya isi iwe to te banong ki to ki ju mene ulang do lebi kloi ban yarap praju yarap do neu u gentle abanong u bamdei u yarap yo ju te ka bamot kata ke kalong ka ba tan kabumut uneu nong samaria ula yap lut ya ka mensim isi yauju ban siu kaliang ka basniu da ka basniu ndrei ka basniu da ka baba pila da uneu nong samaria siu kaliang ka basniu da ka basniu nama ki ju bagi samaria ki yashun ti ula de ban len themau sundon em bon yap ton themau bom do ding dan betip dei em kata ka mensim isi ka du no bat ka mensim ka e ka badon hom neu nong samaria uneu nong samaria uyo i hom neu mukba mensau kumu wei pat uparado prasnam mdei kumu ju mdei kumu nong shun to na ka dau ukloi ban yarap yau neu briu pi ni ki ju bat ki samaria ki yashun kadau ka long shui tholung kot ya pi barong yetip ki ju la penrangkang pareki la rai ki Babylon te kiri ni ki nong samaria ki sa ke te hadin kato ki usem Cyrus wan ra ki briu na po Syria na po Babylon bat kini ki yeshong khakle bat ki nong samaria namar ki ju dale leru ki bat perking ba ya ka shong kha shong man khnang bakan khoi ke jai ke kenja kide ban shong kha tang paramaki te kile ki nong samaria ki la ya shong kha khle to kamde su ka snam ju pura te na ka dau ki ju ki iban ki nong samaria sakawai pat ki yeshun ka ta ka de kawai pat ki yeshun ka long kine ki nong samaria namar ki ya shong kha khle ba ki bam pat ngai blai ki mane ya ki blai thau blai thala mo te ki ju ki mane ya blai u Jehovah hoi ba ki la rung seri kanan dan ki bala phai de ki mane ki blai nang ta ru sakawai ka ba pen yeshun ki ka long pin da ki la wan phai ki ne ki kon Israel
Sha Jerusalem ban tei pat ya ka kan ro jongka kini kinong Samaria ki karwa ban ya tei lang rei ki ju ki kentai namar ki ipo ki nyopo ya ki te kini kala pensat ya kini kinong Samaria bat kim sing bahai ki ju ki long nong shul kata kata dai tin mun mon to ki don ki bengai ki badon ka mensim snyau sunai kumuneu nong Samaria ya ki ba mensau hagani ka pertai ki ba syam shitom syam jenjang bah yarap yaki dang mana kene ka tiyau baladat ngalek sekawai ka snong ka ba don ka jeng yang priu ti kat badang ye syong hantam pade ka por ban tep yau tau rang ba bayam ti syong kai ba du wei teman besan tau teman besan udeu briu ba ruspa babon bahagi ni ki jeng trai ki jongu ti kawai u yathu ingau om long wong hakasnong hakabalang kain le de kristam long kristam wong pek ki briu ki baduk tasam ki baduk sisa ti wong ke ko bobleu la karkhu yana ngayele ban thau ye sisien khendiat ya ka we te kata ka de ka mission ka boble te nga ong de kata ka long pilale ka bade kata ka de ka mission ka boble usnyong ma ban yarap ki duk kisuk mo te pisayui hagi porswa Christmas mentau benai idon gitu kan hon gi basai snaying gi beduk ki pisay yarap gi beduk kisam ki jingbam kisam ki blanket kisam ki nung jingdan kan ya ki basam stom sendija habadon ka bon de ban yarap mo to nan ta pat ke ke bajian hagane ka benta hagane ka dekhot pan la ya thu yang ni hadin bola sio sun ke bau neu nong Samaria ule don bun teli ule hang ma ka balong bejing kai ni ka banan kom ule kalong habau la yo i badu ka don ka mensim sio sun uwan hu ban pe daladi ulong kumno hadu kat no ka jing mensa kumno ni rap yu kata ka de ka point number 1 timon la dengi ong ban yarap yeno ngi hab ban wan sikito ki priu ku besam stom ban jenja ban pe kumno ka jing long jong ki kumno ngi yarap yeki long la deng hakabor ka jing la jong ngi kan ka jing jenja jong ki ka ba arpat ngi yo i hangne uspan ye ka jing dengan senam jong namaru liu priu la dap de ka senam bi la pen mensa hajing sa ki tmu ban penyap yo rei madu dam sa mensir ti ula span kat balat ti le sin na ki janjong tahu bro nama kini ki la lau ki janjong de se ula span de ki tai ni u sim de ki janjong u tap ye kita ka jing mong span ye ka jing senam jong uni u bro ka bomod u ai ka jing rap fas i kyo ka jing rap ka marmar ka bakerti yau ne u bro khnang ban yada ya ka jing yem jongu namar ba lada kayai ne kini ke jingni snam jongu desiu briula ban klan no na ke perthei ban penjem ru ye kini ke jing stong jong new briu ton haba mensau de ni stong menuru ni dei ban yarap marma subu lada ni ye kendo ki briu ki beci aksiden de ne ki boor ki baham ni dei ban yarap marmar kat kum ke bor ke jongi to kat kum ke bor ke jongi ngidei ban yarab marma kat bala mo ki breu ki basam sitam dan ni le ngimla ban yarab ngila ban phun se ka ambulans dan ni si polis ban yarab penpoi ki breu tempai ki imenta keleng ke perthai ndala don ba mensau la mendei ba aksiden le ni kumur kumhap le ni kum sha sho hagata ka ba ki breu ki nyarap bud phone ambulans phone polis sondur swah pan ban hiam sondur swah ban la yu ban sondur itu tekat pandep sondur breu la ban yapro la dara wud spo hostal yo dang im bopli ka perthai ni im kalong kumta kam da don phan kata ka jing khia na ka banta ki breu ki bestom ni sayo i barbor kata to hanni panio i kabalai pat kabau new breu le kalong the kum phnyang bat kawan haka ta ka banta ka bomong ban sanitize u ya ka met ka jongu le si mo
kata kadai kawai kebentar leni kalong ban penjem ya kata kaya ban pelai na ka jimpang ban yarap bahkan koi pi kong penyang kalong kawai kedawai ke bapa ni sai penon kabar bo de kong penyang abangi or ni hab ni kelan kita no kebentar kani kong penyang kalong ke ba don kam ke ba yarap ma kita di basna de kani kong penyang im ini ki kenjar kan bat pidi rulong pita kemet rulong pesan stom ki yarap sisa kini ke bor jong kini kumpniang rengkat kini ki dawai ki bau play labu ha kini ke mariam nang tapat ke basau ke bau le kalong ubu yu halor umrat jong uhi bat walam yu sekaying basam bat ula sumar yu pihang ni pio i uniu brio ule lut kat ke bau las lei wanda umrat but pensyong yang neu brio pemensau halor merat dau neu brio u sacrifice ya ke jing suk jing biang jong u ban pensuk yang neu brio yala diu ya ke kejat ban pen poi sene ke ying basa kenang ban yo song thai ban bun sumar bayu kata ka dei ke bau neu brio le na ka benta u neu brio bestom nang tapan ka ban brio pat ke bau neu brio le kalong ba hagani ga khot ka balai thosan te habala shai habaung selai no la sei no artangka badula ai hau trai yen basa badula om ha u to sumari u bat ke ro ba men pelutan nga andanga wan phai pat ngan siu pat yami kawai pat ka bole hamne kalong haba uneu ulayarap yo neu brio uba mensau la penpoi u hagaying basa la pentia yu hangta le se ula le ka bahatam yu penbiang ki jing don kam jong u baro bat kum le sai perkhat ma pi baro simit ula ya don lang bon neu ba mensau la pe ki daladi nang ta kum le sai be ban stang ki jing le ban pendap ki kam ki jong u kat subo de ban le bat slabu unmi ula sei no artengka uai hau neu trying le seula ken kador ka baula sumar ya kata ka bai samin ki jingbam kini kitai bat artengka kala dap bun sngi kini ki pisa ka bala bun mo mdei gitu ka artengka mentabi ang otang matit senarum da kini mot ka bala bun ka bala dap hi hado buun the one time bat sakaway nga sel tenat hang ni uneu priu udon kini ka mensim Simpia yang neu brio bedon kene ka jing sitom ha ka jing im jong u ong yu sumar seo bah sumar lem yu bang adang le jing le ban ong le da medang pelut tam ye kene ka artengka wat khoslai ngan sesiu mengan dengan lawan pai pi ka jing bah bat ka jing sebun ru ka jing sebun jong neu brio ka bau terwa yang neu u ban yarap yo neu brio u bapang u badon kene ke jing sitam bat kene barok ke jing bah ke jing spun jong u kami na ke mensim ke bau i yo neu brio u i yo neu brio pi na ba ke jing i ke penlong ban le ke jing i jong yo brio ke de ne du ke don ke jing i kam de ban kut tang ke jing siau sunai la dau neu u unong semeriau kotang ke jing siau senai unom le supai rei ke de ban trei ban pentrei kata ke jing it ke banadu ke donut ban yarap yo neu brio badon ha ke jing siam nama ke jing it ke de ke bale de pi kimi pa ba pi i ki kun pi ai ke jing don kam ke bam ke di ki jan kinep ke puli dang le bat kumta le de i perlok gi ai ban ngim khaini ke jing lut kata ka jimi ka pelong bala ublai ha bau i jingi ai lut barok ka bangi don kam baru ai wat yo Jesus Christ ka jingi ka bangim la ban siu ku liang shu ban yap na ka benta jong te ka ni ka jingi jong neu brio yaw neu brio ba man sa ka pen i hadu neu pot bal na ai ka ba bahatam yaw neu brio kan bala snai met ban man sim ya ka bor ya ka por ya ka pisaru kata ka de ka man sim mam te nama kata ka down long kani ka de ban long yang ay piru haba ni yarap ya kibreu ngi yarap kat balas na
kat kum ke bor ke jongi tang ba kade bandon ke mensim yarab bad ha bangi yarab ye ki breu ke pen i bangi rungi i ke ki klem da khen yano yino ma klem da khen yano yino ni de ban pen pau ke jingi kham tam kum ki kristan ni de ban pen pau ya ke jingi jongi syaki wei paton ban yarab ye ki ba mensau ki ba syam stom syam jinjar kadon kamru ban yarab da ke pisah la da kadawa ban le kum ta to shwa pengin penkut kini kada khot lai kun breu lai nyo jisu ong kum no na kini lai ngot uno memon ubalong pramarjan yau tau balaha pedeng kita kinong tu namar bau niu breu kniu jisu pramarjan jong tiu ye thu de ni jingi thu khana tien dau de ye thu jisu tu ong to jit mami na pedeng kini lai ngot ki pramarjan ulang do mau lebi mu nong semariam dai pramarjan yau ta memut ubalong pramarjan yau ta ubal hapring to te no juba ti ula ong ka dokala nyau ubale isne ke utau de pramarjan wong ubale isne ke uta ude pramarjan hang ni yoi bau ne uriusai ula sedang ban siong tu pramarjan ula yo ke juba ke bau jing kelina do sedang pramarjan pramarjan de uta ubade uballa isnai kata yo nong semaria babha uballa isnai yo ni ubriu baha badan kinong tu bat kuno jisu wong khele meru le kumju kabamut hangni ila ban yo i bang ujisu ong yo meru mede ban pen i ke jing i jome yo pramarjan jome uno ba melap ba syam stom syam jinjar ba mensa mede ban yarap kumune unong semaria ubah ma to nang dapat kani kalong kala penbor yu ban pediang ne kani kejubat phi de ban siu thu ki prabne ki perlo bagi pramarjan jongi kimde tang itu ki besa marjan yeng bangi saudong saupun handrai katkum kani ke jing thu jisu upramarjan jongi ula bande prabayatre prabaya puli le bi kendu hayo hat asurok ubamansau basyam stom syam jinjar ubadan kam jingerap marmat krem da khen jai ban riu krem da khen jai niam uba POE de ki khmat kata ka di ka point ka bau jisu ong namar baro ki briu ki de ke bala thau ble ki de ki ba kordon bat ni de ban peni ka mensim sio snai bat jing i ki khamtam kum ki kristan kani ka mensim kristan jongi berbor ni peni ban yarab ban la isnai ki briu ki basyam sitom ki briu ki ba mansau ladangi lap ki ba accident la ni lap ki ba or ba hap la ni lap ki ba kinu ki jingjia ni de ban yarab kat bangila bat kot ka bor jong ma to kani ka pharsi ka hikaya nga yapi ba ka jingim bom jukut ka hikaya ba ka jingim bom jukut kalong habangi i yo blai bat pramarjan bat prabreu ka bamot habangi i yo blai i prabreu ngin om ble pop ngin om pension si ngin om penmong ka bamot ngi im ba lai ka mon ka jom lai namar bal habreu ku be i yo blai ki don ka jingi de ka bejan baru blai kila penbiang ka jingi de kila kala bamot jisu la don ka jingim ki be i ki prabreu ki don ka jingi de ka bebiang pi kata ka de ka jumot nang ta ka ni ka parsi ka hikai ro yangi ba ladangi yo i ki bamansau ki bapang ki basitom syam syam jinjar ni de ban kneri ka kti ban long kum kinong samaria ki babha hangno bat hakno kono kecaka ke bangi ya kendo ma ti kata kalong ka banta ke bangi yo i ka jimut jong kene ka parsi ka bau jisu hikai yang ya phi ya barok ki bangai bat khamtam ni itu kinong yalam niam ki ju ha ka to ko pol ti toble mi rapun kar khui ni lembaga ni ke jing puli lang ya ka bible tin ba kho jongu bangi yo jing kai lembaga ni bangin bud ya ka nuksa jong nong samariang babhat ha ka jingim jongi ka baman la ka sni tong ni wai lang
Kopa jongi ubah peneng hakan ni kami ngidon hang khmat jome ngidon hang ni ban meni ban iro ban pendon borom yemi ngiliyo ban ruwa iro pendon borom yemi ban hakan ni kami ngiyo pulilang ya ke Bible ke ketin bakho jome atrai ban hakan ni kapor ni aimu yemi medon ban ni hakan ni kasni melarui mela sumar meda meker khu ya kecing puli meker khu ya kecing trai hakan ni kapor atrai ai ni kabor ke jing start ke jome kemet bekoi bekia ayangi kenu-kenu ke jing ke pengidon siau bahaban penjam ban weng kenu-kenu ke jing don kam siau bahaban penyo atrai ke jing don kam simet ke jing don kam ke ying kesem ke jing simet bamen siau bahaban yerap ban penjam ban penyo ye kita barok ki pengidon kam ha ke jingim ke jongim ngiduai ro atrai bamen don bat ke balang hani kerku ya ke balang ya kisang ke badan hapo jongka bakinang im mensim kinang la bang trai pendep ya ke kam ke bamela seni ha ke balang hakisang ngidua ya barok ke balang ke badan hapo kari kasi jantia jongi kerku ya ki pendon kam ya ki bamagiru ki la ban trai ya ke kam mission ban trai ya ke kam ke bamela seni haki kam tamban ya lap ya ke gospel ban ya rap ya ki briu ke basam sitam ke basam jinja ngidua ro ke por bamendon lengkat ro atrai hagan ni kapor bat ki mission field jong ke balang ke don rungkat bat ki mission field jong ke district ke presbytery ki synod ke peace ke assembly ke PCI don bat ki mission worker ki missionary pendap dau mensim ai ke bor ke jingsnat ke jingsampang ke met bakoi bakia nang pendon kam ye ki ha baki yalap ye ke gospel ta ye ki briu ha kini ki mission field bakin siau tho baki long ki nong pop ki don kam ye meu jisu ki duai ba men penim ye ke mensim ke jongki ki kam ganti ye ke jing ye ke kamba ke jome ke jing kerku ke jome na ke benta jongki baro ablai ba men kerku haki ye ki ha ke jingim ke jongki bagi kam ganti baki to ki jaka ki mission field ki long ke himaba Emmanuel ke jome bagi tengi kom yo soitanu baman ubalong unong shun wa try jisu ba khanglat ye ki briu bakin ngai kin priam yemi haki mission field ki badon hakane ke jalla ke jongi bat shabar ke jalla ke jongi ni duai ro yemi atrai ke ne kapom ba men don lam rengkat bat ngiru hakane ke mi bangilang ban kiasu ban kelesai ban pendet ye ki kam ke jongi ban ni duai ro yemi hakane kapor ba men don bat ngi hakane ke tiyo baro istio tad hadu bengin yo ban ye kendopan atrai ke tiyo ku ban wan ban ngi duai ba men sumar ni wei pe wei men kerku ye men yarap men yalam men kersan da kapor ke jome lembau mensim bekut jome try jisu hakne ke bor kerku ye ke ktin ke jome ke bangi ye pulilang hakne ke mit chapang ke parsi unong samaria babahan bangi yo ia try uniu briu unu riu sai ukwa ye ke jing imbom jukut don le pren jongi baro ningi kwa ye ke jing imbom jukut badon pren jongi ki bam snyau thu kumno kin yo ye ke jing imbom jukut don pren jongi ki ba perkhan bangin yo ke jing imbom jukut de ke jing imbaba ki kam baba nrai atrai ngin yo ke jing imbom jukut de ke jing kala bamot na ki pop pediam ye meh ke donot ban ngidwai ru ye meh ke ne ke pop ye rab ye ngi bangin long komuni nong samaria baba ban don ke mensim snyau snai ke mensim ba kloi ban ye rab ye ki para priu ki ba mensau ki ba syam sitam syam jingjar hang no bangi ye kendu ban ye rab kat bala ke bor ke buj ke jongi hoi wat la ke dawa ye ke pisah ban ye rab ablai ngidwai hakmat jome atrai bangin yo ikeni ke mensim blai hapo ke donut ke jongi ya barok ki bangit ki badon hakani ke jelaban hak ke pertai bakin don ke mensim blai haki ke jingsel snai ke mensim ban yarab lem ye ki ba mesyam sitam syam jinjar ki badon de hibun mut ki priu atran to kerku kumta yangi wei pi wei kerku ya barok ki basnap ki ba yos nyo ke khtin ke jome kerku yangi kerku ya ke khtin ke jome try jisu ngi ai ke burom semiu blai badon bor baro long bala kerkui ke kerteng ke jome ha ke kerteng jisu ngi duai